Kembali PWPW, sisin nga yang subhay pi sekan ke Amen Faithful and True Channel bat ngipteng ka series kepada the early church fathers. Bat kan ka sngi ka ngipoi hakwi ka cinta kepada sepang ka jing yap martir jong u Ignatius jong ka Antioch beri u bishop jong ka tuka jaka jong ka tuka jelaniam Antioch bat ngi la dep pule ki city kepada ki jong u mata ya kabakut jong kajing im jong u kumno une u Ignatius ulakut kata kajing im jong u kajing ya da jong u ya kabalang pada kajing im jong u ya ka jing yalap pada kajing im Kristan kepa shisha haduk bakut jong kajing im jong u klem ino ya kajing i Kristan ke jong u te kene kade kajing yatu ya kajing yap martir kakum kane ka jing thok ke ba lene ka thup jing thok ke ba ong ka Colbertine martyrdom ya kene ke ba lajia ka spasnem ke ba sau lene ke ba san ya kene jing thok thok ha kita ki snem ya ke ba ai kerteng ya kene ka jing don jo kene ka jing yap martir jong u ha ka we ka thup ke ba thok ka Codex Colbertinus kepada ka manuskrip keba don ha Paris jong ketuka spasnem keba Shipau ai yo ya kan ka jing thok balabu hangta bat ka kamba kan ka yatu ba ya kan ka jing thok lene ka jing bu kun mau ya kata ka jing jia kede keba la thok da uwei ubreu ubala yo ihi dalaki jong ki khmat ya kar kom yap pada ka jing yap martir jong u Ignatius jong ka Antioch pat labu ya kane ka sngi jing yap jong une u bishop jong ka Antioch ha ka arpotrik no pra house name shispa nyo arpotrik no pra house name shispa nyo te ngini pet ya kane ka jing tho sapang kane ka jing jia ha ka sngi yap martir jong u Ignatius jong ka Antioch kane ka jing tho ka don ka jing keren ke bakadu syaba un sya penyap u Ignatius apeng utrajan ubade u nong sensyar jong ka himarom bat ya ke ba une ula pensitom ya u Ignatius Antioch hane sedang kumne utrajan ula ong u uta u Theophorus kemud ke we pat ka kerteng jong u Ignatius ula jubab uta ubadon ya ukris hakat onod jong utrajan ula ong biang te phimut ba ngimdon ya kiblei haki jingmud jongi wat la ngi yo jing arab naki habang yele thma persya ya kinong syun jongi te Ignatius ula jubab ula ong phi bakla haba phi khot ya ki ksut jong ki pajba bom tip ya ublei da ka kerteng blei haba sisa don tang uwei ublei ubara thau ya ka beneng ka khendau ka duriau pat ki baro ki badon hapo jongki kumang i ha ka sam sispa sapunriu khat ka bahanriu bat tang uwei u Jesus Christ u kun marwei jong u bat nga kermen ban yo benta ha ka jinga dei bajan bat u utrajan ulaong phimut ba yauta ubala syak sanar pernah hakapor jong u Pontius Pilatus u Ignatius ula jubab ngamut ya uta ubala sak nar pernah ya kapop ringkat bat uta ubala sedang ya kapop bat ubala penrem ya ka jingboman baro jong syaitan dak babu ya syaitan hapo ki kejat jong kitu ki bara ya u hakat onod jong ki utrajan ula ong te pira ya Kris hapo jong pi u Ignatius ula jubab ho oi ken namar la tho ngan sa bat ya hapdeng jong pi tang ki benta ki ba kham e jong ki sieng met ba khu jong une u bishop jong ka Antioch ka dangsa te yakini lara sha Antioch bat la sop da ka jain linen kum ka spa ka bakordor tam bat la ino na ka benta ka balang bakhuj namar
ke jinga kepala don hauta unong yap martir wede Ignatius jong ke Antioch tang kendiat sepang kene ka jing yap martir jong une o bishop jong ke Antioch ai hakani kat kum ke don jing thok nganget kalong ke bayrap pat lese ka airu ya ke jing slur ya pi apa pi ngap kum ya kene ka jing sakhi ya u Jisu haka jing im jong u bat kum juru bangin bud ya kan uksa jong Ignatius jong ke Antioch haka baya dei bat ka jing don ya u Jisu haka jing im ke jongi to try un ai ya pi ka bor ban sakhi wat la dei ban yapru nakapanta u Kris